Kana ka video ka bam ta mo ngan hikaya phi kumno ban at ya ka bang kau bat kumno ban set up ya katak mo te katak bar ka bang kau te kumno phenle namar ting ting kidon kibiru mo te hot ngala bisna ka video ha ka Facebook te hendrai ting ting mo nga yak tu ka video ka bang sna nga susna da ka lesing nga sim da ka screenshot mo te ting ting ka jenjar ban sutu ba saku ting ting ru kibiru mo ki kami opet nga try tu ka video te ka ba ting ting ki bakla te hakane ka video ko bam ta ngan hikai bahai phi te ngis kem mo hakane ka video te pin sa sutu no sai te ngan pin ilang da kana ka screen recording te kumno bade pin at ka bang akau te kumno pin pendap kitak kumno pin le mo te nado basdang hadu bakut ngan hikai step by step ikane te ngis kem pin sa page bahai hakane ka video te to yang ngan page no mo te page menta mo ngan sedang no hakane ka ayo ka screen recording jonga hakane ka mobile ka jonga te kumno bade ngan hikai phi pan pendap mo te page yang ne te kane te kadai ban kayo pan set up tang ya ka subscription mo te pin ai hang ne finish set up te hang ne te ka don ka wei ka bang baklam ti nadu mun swa mo te ba bakla te la de ayo te ka ai no hang ne at new ken at no da ka wei mo te le no da ka wei te hang ne pa de pin i hang ne mo fast nim te hang ne fast nim philaban pendap ka kerteng ko jong phi te kane ka last nim philaban pendap ka jat ko jong phi te hang ne ka date of birth mo phi ai ya ka snem ko jong phi ka snem kha te hang ne pat hang ne po mo country philapan pendap ikari mo kedai kari India te hang ne pin pendap te hang ne mo enda philadep hang ne te pin ladep kerteng kini ka jat ke snem kha te pin ai be hang ne next te enda ledep ai hang ne te up ka slow kredit work mo te hang ne mo ka ba kong santam e phi mo kani ka enter business info hang ne lada phipa kla mo sibun ki perlok ki sem chinge ba hang ne te namar lada phipa kla phihaban report sha kani ka piau te ka slam ba ting ting ban kan reply phi mo la ne kan jubab ya ta ki jing sol jong phi tak problem mo te hang ne kemut phi de ben page ba te hang ne mo kane business start kemut page mo phin ai be hang ne individual mo hang ne ha ban kong du mo individual sole operator ne o sole proprietor te hang ne phin ai be hang ne individual ne sole proprietor te enda phin ai hang ne te katuga India kala long kum to hi namar page ba mo hang ne la da phi bakla ka jenjar te ka jenjar ban ayo mara ka pisa ka jong phi kan sa pending wait kampoi mo sa kabang ka jong phi la da phi la dep ya kane ban sa ka bang ru te ka jenjar te la da phi yo ai bakla hang ne da ki we mo te phi don kam e phi ba phin report mo pan report cha kane ka pe au phi report mo ba kan ai biang phi ban le da ka we ne kan change by automatic mo te kane ka mut ka dei be hang ne individual ne sole proprietor te nang ta hang ne enda la dep ai hang ne te phin ai no hang ne next mo te hang ne pade mo hakne first name middle name bat ka last name te hang ne ka ba phikwa mo la da phikwa pan pendap ne phim pendap ya kane ka first kane ka middle name ka long te don ka ban pendap tang ka first bat ka last te ka tar ka long mo te hang ne ka phin i hang ne mo primary address te hang ne don ka ban pendap mo ka sinong ka jong phi te phin i hang ne ka city mo ka dong ba te phila ban pendap mo nga thai barok te ka dei ka shillong te hene ka state ka state ka Meghalaya pin code phila ban ai pin code jong phi mo kana ka district ka jong phi te phin i pade hang ne phone number te phone number ka mot phin ai da number phone ka jong phi phila ban pendap da phone number jong phi te hang ne pade email mo gmail hang ne phila ban pendap da ka email ka jong phi mo phila page ba ka gmail page ha ka play store ka jong phi te kumno ka gmail ka jong phi number ba khamsuk mo la ka chwa ban poi ka pisa la ne chwa ba transfer can send message chwa ka gmail te ka send chwa kata te khana ban suk mo te ka suk phi te sa hang ne permanent account number hang ne ba tho pan mo te hang ne don kam ban pendap ya pan kat te pan kat hang ne phi don kam ban page ba hak tu ka pan kat ka phi number pan kat mo te sa hang ne enal adep kum ne hang ne te phin tik hang ne by checking te nang tas I next te ngan sa ai be no next mo anda phila dep kin te tamba phin pendap shwai kine barok kin anda phila dep pendap kine te phin sa ai to next te hang ne pade mo phila bat i hang ne bank account te ka bank account la ne phila bat ai hang ne wire transfer la ne ha kane ka PayPal ru ka long mo te tamba ngong e phi kumbang ong ka khamsuk e phi mo ba phin poi kloi ka pisa la ne phin yo kham kloi mo te namar $1 mo ka suk e phi karon kam da phi ata kane ka bank account mo ka khambiang ti ka khamsuk mo te shu don kam benda pendap bun jat mo te henry shu pendap tang IFSC code bat number account te ka khamsuk e phi ba phin ata ka bank account pe hang ne mo te enda phila da choose pitik be kane ka bank account te enda phila dep tikum ne te phin scroll support mo scroll support hang ne po te phin i hang ne
IFSC code bat u nomor account bank account number te phila ban pendap hang ne IFSC code jong phi bat u nomor account tang ba phi de ben page ba ha ken page ba ken IFSC code ha ka bank jong phi te ula ban long kum no mo te page ba IFSC code bat nomor account de don kam man check ba kham tam nomor account le phi don kam man check ba te yo ba poi saki bro mo te enda phila de ban ai hang ne te phin ai hang ne link te pendap chwa te enda la de pendap te ai hang ne link pi au method te hang nei mo hang nei kan pha ad pi sa katak mo te katak phi don kam ban ad saya katak enda la de katak te phila de sndon mo te la de atat te namar kari katak ru pej ba te kala khamsuk te khamsuk pi mo ka ban kong tam ko ang pi la pi bakla to business type namar ko to de pi bakla te ka janjar ba te rei da pi la ai hang nei ten ai be hang nei atak info mo te ai be ne atak info te pej mo ngi pej ka slow kan dwak jonga te hang nei ka ban photo pi ka ya ka password la ne ya ka number phone jong kan ka Facebook jong phi te la ka pha kum ne phila ban bandap ma ne jarang phila ban bandap phone number hang ne po kan pha bandap phi da u password te rei la da teng mo kam ai re kum ne ban pha bandap kum ne te phila ban shu ai be hang ne continue te kala long mo pe anda phila de pendap ya ka password ka jong phi la ne teng ga shu pha ai be kum ne mo continue as ka kar teng jong ka Facebook ka jong phi mo te phin ai be hang ne continue as mini vlog mo te ka jong phi te ka ai ka kar teng ka jong phi ken te phin click be hang ne te anda la de click hang ne te ya app phang mo te mar ba ka slow ka network te hang ne mo te hang ne obdaran kam than mo ban pule hang ne US citizen mo te hang ne pi ai be no don kam than ban hang ne po ro mo acting and te hang ne ro phi don kam ban ai be hang ne no mo te click be hang ne no te tam ta hi ngai chu tai kham suk mo kham longkot hai kham shot kham suk ba te chu tai bitang ki ba pendap ta nai pule than nai ki ai mo te rai phi ai thu da phi pet mo te tam ta him to te hang ne pade phin i ne jorong mo select one hang ne phin click phin wat ka ri India jong phi mo te phin wat ka India te ai India mo hang ne select one chana ka India enda phila de ai kum ne te phin ai hang ne ha po mo hang ne ai next hang ne ka address tu phila ban tho ken mo ka ka te sinong ka phi la ne ting la da phi kwa ban tho ne phim tho ro ka long hi te da phi kwa ban tho re ro shu ai no hang ne next ka long mo te tang kum ta hi te hang ne ro pat pej mo hang ne phin ai hang ne next hang ne ro mo te hang ne pade ka tak mo hang ne ro phi don kam ban ai ka ka tri mo hang ne te phin chi wat i ka ri la jong mo te wat na ka ri chano ka ta ri ka jong phi ri jong i India mo ka India tam ta hi te sim ka India te da phila ai ka India hang ne pade phin ai hang ne next mo te hang ne pade phi don kam ban ti hang ne bat sa san mo ka san ka jong phi ka ba phi de ben kan mau mo te kan mau ka san ka ba phi enda phila de san phin ai be hang ne next namar ka san mo tu ka first name ka last name bat ka middle name ka first name ka middle name bat ka last name te hang rei la da phi ai tang ka first bat ka last te tang ita hai phi san tang ta mo te rei la da phi ai lang bat ka middle phin ha ban san lang da ka middle ro mo te nga try phila so thu mo te sa ai be hang ne next te hang ne pat de enda la poi hang ne mo te hang ne phin score chapo mo score chapo hang ne te phin chu ai be hang ne submit form mo te submit form tang to hi te submit form te enda phila de submit form te la de atat hi tang ne hi te hang ne pade hang ne mo chu ai de la poi kum ne hang ne tak profile ki phin ai hang ne don mo tang ta hi ka la long tang kum ne mo te tang kum ne ka la long ngi scam ba phila so thu ba mo ka ne ka video te ka ne ka video ka bam ta ngi scam ba omdan chu uwe ba khlam nang ban at ya ka ba kau te ngi scam ba 100% phin la so thu 100% phin nang ba ban padap la jong te omdan don kam than chu ba phin dang janjar la ne phin nang sem jinge te la hikai kat ne mo step by step te ngait ba phila nang ba phila so thu ba mo te ha ka ne video la da phim pat so thu te su ba sa ong te namar kan kum ka jing ayu jonga te tharai ta kasuk mo tang ba ari ka ba kau kam da dei mo ka ba e te kasuk tang man serapi ka tak ba ka ba kau te la da dei ka ba e te hoi ken ke rai kan ka ba suk te phila ne ngi scam phila nang mo 100% te tang kan ne khobli sibun